Hagajing ya yung ti jonga mde tang hadin bangalong politician ngalong MP. Jing siya ngai kendo yang yai ba lapang nado banang tre kumu SDO hapo pludi lang ba jang iba oil nung sudu hakpor ba ki tre lang. Demi iba senokong ba yalaminga sa Delhi. Demi i senokong ba yalaminga sa Kasonia Kandi. Te nado ko to kopor nga iba ude ubriu ba per ba namar ba upersang ban grum persang ban pengkiu yang ki perlok temde tangang atrai tu pori ba chal si ba chang pliang ngirang de ki government servant re yalam sing sete uang ba kane ke ban longka jing sedang kenang ba ngidi ban yo ki bru ki ban budin ndang ila akut kopor tengah kemau sa ki jing jong i te ka tu kopor nim poi perkar bangan long politician re ka jing yo i jingai jong i Jingan ti jingang i ubriu badon kemensin ban yarap briu pa ambe tang competition re briu batib lei ki om kata ka we ka baar walong ban yamai ro long hi ban ya panmap ro long hi sneng ro long hi phinde ya i bet kanu bat i ro pi bakla usneng ta kata ngi yo jing hikai sibon da ka ba de lang bat i bon ki ba ngila yelek chadel hi lawan keleng te teng asio balapang be tang kamu tangu perlok lanin be tang kumayu biar tat kumu no hikai ro ini uba nakapor sakapor nakamau hakapor ba i ong ngama de ban yele election MP iwan nyu ba jem step siying ong ba medon ka quality medon ka pisa tabelai mem yele hi tangam poi perkhat nga takapor ngampat ngit rahan tre hadin taki pengit yang ngangit. Takajnya inti jonga bat i nga singo kata kat ong ba haduk kapor be ilek saksonia akan di ban penlong minister nga. Takata nga singo ngadon kajing songo haduk kata tai ba lapang but nakapor sakapor ro mi iro i sayong hiba ngam ju kamyok perlok momeu balak ban senia. Taka imat kata gabib leng kaya jan kaya deva. Nga singo haduk kata mana kini apor be pang ngadon sepo Amerika ngaklem yo ban wan haying re to si mare wan Amerika te naso don box swaba in club ngayo ban lek PI but kabasio per kendiat kalong ba blai phone ngai ong de ba lapang la serious beli pingwan te ngala mut ban tia ngakino tia mare wan nga hadin chicken tayap no te ngala mut ba tip kade ka bor jung blai kaba pembor nga panlik alis nga dang i por pe dang in te ngakremen ba kumubriu bala tre barok cikata ngaklem artetin ba kemensem jong i kandon ba dublai sai ong bai ba lapang gede ka dawai ba jong ka jingjob kade ka jing yaisha ni de ban long kum kasni hati sai ong ma de ban long ki berben kasni de ban ngap ya ki jing ong jong ki wat ki bahajan hang yang tar teng ki yalam baklahi tim de ban snap kita ring de ban reason ni de ban perkhat ha ni de ban tip ke e bangile te kata ka we ka ba yong bat ka ba ar ka long bai and the keren mano de ban snap da de barit de baria ki don la ka hok ki don la ka voice ki don la ka jingut ki don la ka experience te ni de ban snap kita ro namar ba habakat do hi ke de barit dan de behe ki don la ka jong ka jing start tingi de ban perkhat de ban ngap hai kata ka bagi sai ong barbor ini de film de tang hapo ka si jantia kumu ba lapang hi ngala apoi barok ko ki India no la apoi keling im yo briur kung ba lapang uba pe ki barit behe uba la ban hagono kono kalawan te ka jingklat jong itu ko ban ong no kan de ka basuk ban pendap ka jing thli jong kamtam ha ka imlang ka salang ka jai meru jong ibaro ban mi do we ludar kum ba lapang teng atrai kanang simpor le ni kadang ingi kata daw ba barbor isai ong ba nyap grum ki ba kham samla kanang ba la kolong puta le grum maknaro ban po hadu ka level jong ite ka ba ka jing thli kan don ba kan simpor